Tapi di para senang para thai ang nahamaren kumabiin hagade kadur kaseng dong ginong hikay na kadron fastom dong amaran subdivision amaran sarkal ngilayulum lang hangne namta gaway gaman kadung dawa badai hok ni kum ginong hikay kedakan ni iku ang persngaw siya ka skor dong sorkar ko sorkar la dafran ka skor tos ngam jadi ding nam jung ikum ginong hikay sakanos nem ngin hapan yasya si yasya te kadang-kadang kesin ke bakado naglin jing ikum ginong hikay kila yui nila organize sibon ba ki program nado ke state level district level man pensngap sapi ke sarkar ya kejing ud jing nam jing hindai pause ke sarkar bakelut sarkar bakuman sei ki skor jong pha ko sarkar MDA ni nimdai kita ki nongkrong sembala tho hang ne nimdai ki nongkrong ke kam hika jing kolong ke dignity kumbang tho hang ne hindai ha ke jing skong tho jong phi ko kum ke sarkar ki kengdau thalalut yang kum ginong hikay ki ong gen education is a top priority ne ki kam jong phi ba kim sakhi ai kata ko sarkar wat sngau ai ni ginong hikay ni la pelut bat por bat sni bat ni la len la delut ya ginong ki kam bangin wan ra kata ke jing hikay ka ba koridor the quality education ha ki thana school jung tenga gerpat sai sisin suwa bangan pungkut barang iyo sngau kat ubami hagino gino gransan laga de politik laga de keseng balang iya ong bet ni tengi yeng bante ya kalawe jong kadib gejaj benreu handai hae kata kalawe hae kata gadak kesin bapi penbenai la de vikam la de kum kinong tei jong kalawe gejaj benreu yang kino hikar pi ong ki de kinong tei jong kari nation builders nila dama pi kum kinong yalam nanti kinong peniluk sa pimle saya ikan ginong hikay le te lada pimle ya kijaj benriu lada pimle ya ngimot pimle ai ya kijaj benriu kuno hinkam ba pimle kijaj benriu ya katang ginong hikay pimla pimle ai te ngidap lagi jisngau si jisngau khia ka mansim bakum ginong hikay ngihaban wan mi sa surok kum ne wan unong krong uklem da song pi kum ngi ginong hikay da pe ha unong krong da song don burom de kan ngi ginong hikay ngihap song kum ne ka penjak buram bhai ni kinong hikay ndai kam dei kajing penjak buram tangi kinong hikay ndai kenma bah ya ka kemi ka kam jak buram lada ukon utu uthem ulute ulai ki kam sneu amdai ukon bas sneu ndai kenno ka kemi ya pa ka te yang ni rupila ban kenno ko sarkar piang bo kinong hikay ki basu pulut pot pulut sngi kan hikay se ki school ndai kum nongin lek lada ka kupok ka thali habangi thangan kum no kin la ban krai te ai ken ni kata ka bangin dawang ipan ada pimla si kilo ai ken ai ke khambha ban ni ka bamdon ai te ki katangi kerpat nagaleng jongi kum ka fastom ha ka amlarem subdivision amlarem level ni kerpat ai bagane ka khubor kan poisa kiskor tendang skor jong sarkar ba pin perkhat pin sim khia ba pin long ki breu ki ba don positive minded amdai ban chupha yang i thali man kapor ya kendo ya phi kum ka sarkar khatam kum education minister babat ya kam education badan ka hok badan ka bor ban pen bor ka sarkar undai ban up dai ma phi ken ban prat lenti ban sedang ya keno ka kam dai ban sim ya ka initiative ken kum education minister dalam ma phi sim education ya ka initiative kiwel ke long ayu kito tim jenjar kim khoslai kim lei dai ma phi ken siaw pa jong ka pulai puthi ha kan ka state jongi phi dai bal singam tho ya jing jong ginong hikay jong khna school ha ka state ba ka subdivision jongi hibrok ko wei tenga thrai ka labiang kan ne to sia perkhat dada pidon kiskor bersingam tos ngam ya jing nam jongi ginong hikay dada pidon kiskor tingin lek kumno te khublai sibon ya jing sim bentalang jong di prano hikay na do LP UP secondary higher secondary ngakermen da ka jing yarap jong blai da ka jing tre lang jongi kane ka kam kan long bai ka job bat ba sai so khublai sibon ni kinong hikay na kaliang jong fastom naga amlarem block ngi yeng hang ne ngi pun ikum kadak ka jing teli naga non cooperation movement bal pelong daga fastom hang ne ngi yasong ni wan ban dawa ya ka hok jongi kumba ka fastom kala dawa ya ka devastation but
Miskau thu nak liang sarkar bak ong kamla ya kan ni hindring dang don sakaway ka option ka ba ngi kum kinohi kai ngi kwa kata gadai ka increment ka ba 18k habaro kini ki LP UP bat secondary bat higher secondary te ngi hang ni ngi wan bandawa ya ka hok jongi bat ka sakaway ka 5% increment man la osnem balai ngi dawa ya kan ni khnang bangin laj ban mi surok man la kipor da ka jing don jong kan ni ka 5% increment man la osnem kapelong yang ngi bangin ngin mi madansu te ngi wan hakane ka por bangin support ya ka fastom nga kwa ban ong ba baro ki school na kane ga block jongi kilong ki bayateli ngin jing scam hadu bakut ka jing yale kata ka de ka message jongi sa ka sarkar ngin jing scam ha ngi don ngi jing perkhat gi khna school ngi kino kai ngi don ngi jing ka kata ka jing perkhat hanrei habakumba ong habatli ka kpo ngiru ngimla bansha kata kadai kawai kejingdawa meninru ngi ba CM ulaong udang eksamin ngako aban ong hakane katno snem simpor ya kata ka eksamin bat ka apil jongi hakane kane kadai ka last apil ka sarkar kadai bat pen state bat ka airu ka bakat airu yang ngibat kapor ken kenang bangiru nginla ban resume ya ki kelas jongi pidai ban ai bat kapor sakat nusngi pindang eksamin mendai su dak ibnai sakat nosngi kenang bangiru ngindek pai biang chiki school ban teng biang yang jihikai jongi mat sakawai ngakwa ban ong ya kine ki ya khamtam ya education minister badai pej ka tanat puli puthi udai ban bakli ban kerpat ya sarkar bakan pen state ya kine jingdawa jongi kenang ba ngikino hikai nginla ban lek biang ban trai biang ikikam kijongi batang kata sakawai kwa ban ong kumbakila ong bakin sim ya kita ka report hangne ngi yeng kumdal kamchu ban sim yak report ngilong ki bayat libaro ki school ngila airlut ka report sa phi bang ya sibenta bat kaniga NCM jongka fastom nga kum ko wei na kinong hikai ad hoc nga dap da ka mensim ka basngong khia haba ka sarkar ka le silyang khmat khamtam ha ka jingong jong education minister ba uang ya ki ad hoc teacher la appoint da ka SMC Henry la da pitip ya ka jing shisha ki deficit teachers ro ka ju la appoint da ka SMC Henry ki yo pade ya ka pay ka babiang ka salary ka babiang balay yang ni pade ka ai ka salary ka ba khendiat ka ai ka jingya pher menta lada mangi kinong hikai ad hoc ki appoint ngi da ki norms da ki rules ki balapit labiang nilong kinong hikai ki balak qualified hangne baro nadu LP hadu higher secondary Henry balay pat ka penya pher balay khamtam education minister uyale ban sakti uthet ya kikti jong u na kabentak ad hoc teachers ngidap shisha ta kamensem ka basngeu khia ngi kum kinong hikai ngi e yala ki khon kikti ya ka school jongi khamtam ki khna school ki dei ki khon jongi ngila e ya ki shadin te ngakwa hakane ka por ba education minister khamtam unyale kat bala ka bor ba un pej ya ka jingbit jingbiang jong kinong hikai khamtam yangi ki ad hoc ki ba ka salary jongi ka bakhendiat badru kumju menin yo i bau CM u Konrad Sangma uang still examining ko sarkar Badan Buram to what noms examine shu ya ki namar ni kwa ya ka result badru ka percentage ka babiang ni kwa te hakane ka por ngi kinong hikaya de hak baro ngila supo insta banyo ya ka dysentery diarrhea lese te ngimdon kamshu unu booster dose ha kene ka por ngadep ay ka first dose second dose ha ka to kasing layo ha ka alpo antring layo ya ka third dose ka booster dose ha po secretariat te namar kata daw nga kerpat yaw minister Badan Buram jengi khamtam ba un page ba un khmi bnia ya kinong hikai ad hoc wanom le sileng khmat lane website ti pidon ka bor pidon ha ka shuki te shuwa ba pinkut ya ka por le ya ka e ka ba pinyo ya kata namar pila le bha le don buram bha ya ka constituency la jong khamtam to page lem ya kinong hikai ad hoc ki ba ut ki ba nam chapi kum kita ki briu ki ba la ban kentiu ya ka imlang salang
ya ka ka badon kam namar kinong hikai kidei kita ki nation builder haba piong nation builder the bill shuwa kenya ka salary jongi ka ba mangingi don kamba kene ka por ni don kamba ya ka salary namar balai nadu umukul sang mau bala kentiu yang isan pasen ngi kwa menta ka sarkaro kan le ka ba sen pasen yang ngi dei shu ban pe chiliang khamat ngi kwa equal pay equal work te hakane ka por ngabo ya ka jingkar pat baro ki sarkar MDA khamtam ki badan hakabor kin sneu bha banyarap ban kentu haka cabinet khamtam bakin yakran chapang ki nong hikai ad hoc jongi bad banyale ban kentiu ya ka ba mangi ngi don kam kublai sibon i cái babu là skia tine là ut là priai hai ba cái jing ki tuổi hai ba ka sarkar dan riu nem ka self nem atu revising hai ba hai te ko ko dum ko atu di sa khem ri ki hun di knai chat ni chat boi ham tam ha kan bos kur ki chong ai sa khia rang ba kan sui sa sap rang ba i ta atu di sa khem ri khem dang kur hai ba ka jing ki to po de wa i ai chu baจะสิกายละตำพอยดีอาจุบายคำตำให้หุ่นให้ขนาดอยู่ตัวมันกินน้องชะตุชะเต็มเมื่อเช่าบะคำตำหันยาสวมเมนจะสุซุยหุ่นเอาเก่าไปได้จิ๋วสวมเมนจะสุซุยหุ่นนะอาจจะเอ็นเป็นดับเป็นเบียงให้เช่าให้ดึงเหี้ยให้นักกุรบร้อยอะขัดไก่เตะกระปะอาบุรวมหักฟอร์การกับอาบุรวมคำตำหอมนิสตาราจุกชอนอุอาที่คอนสแตนซีกระจงหามาเซลบุฮีกินกิสกุยน้องสกาดฮอกhama sep pinduk kena kan nyungai hi kat kena kelas kia ha jing no leban ha du chone ti pa nyungai pa le du hai bentai chi puai jong ka tam pho poi ha ti sai klem la tharang marai chap ai sarok chap ai chui pa ai sem kat kai te ma to minister dan buram ma sep chnam ka hi ai ni nya ma sep man pungkui nong ini ilok icu khi icu khan icu krom kre wat I order ka sarkari ngai order ka itu pendap ki form itu lihat ki ai ki kam ki krecha office ndrai la ka jing si hai si chiang la ha ki kri si bel kai nga I sudah po tu le office di ai nong motor di ai nong kari sula malai ni amrem di ai chpui di ai chsai hai ba ka jing dia ya hai ka ki si hai manik ti na tharang chap a tharak a chu ton tang ka nong sika ka ki si ya I man ki nong ki si la ne ki nong krong man ti po ka na ka first tom ka chong kat kai te iki nong ska de hok perpat curi hom nistar hama sep ha sep hi kat ka ti prang chu leo no ka mi to ban ka chuki curi no ka de curi te yet no ka ne a kam ma sep hi knang prai be kan to satu prang lati ni po dang cureng I dang su kersan hok ha au de men la nei le men leo ko me tu leo ti leo snem ti ka por ka au I bakal curi tai no ai kham tam konspensasi ka chong ba I kala curi tai no kai te hai te van perpak biat aja tu atau van kiat van try ha ke sarkar lene hak ini ke he lene hak lidar lene hak ini kinong selamat tikane ke MDA aja kiat aja try te kham tam haula ke men rembo minister chong kham tam nya kenong telang ya ser ko aja tu te ser ben ser ko I kerpat ri kerpat kerpat ore hama sep aja tu te kiat try aja tu te ben ko he ka to ti ko par kerpat he aja di sa kem kerpat kham tam pravar praria chong ma ha ne constituency amrem ko chong ai me ro ka nang ska hot akam ti ma ship aja to ro kat do ha am ti penjang be I ba akam penjang bo blai shi bel Very good.